kalong ke ba saula ban modor shu bat saula anget shu habaya snow ya kum kini ki chai kubar ha ka ba ki nong rap na po ka negari India jangi ki le ki kamba le ki thi ki tiar ki ba ram dor ba do ka ta bat ki ba saula anget shu bat ha oi ka ne ka jing bam la anget jangi menta kala urlang shisha ha ka ba ne wei u nong rap bana po ka jela Tamil Nadu po South India lapen urlang ya ka jing pos new jangu ta ka ba u belastam rap stam ban le de sayau ya ki jor ki jap jangu ka ba u rap bat ka ne ka jing pos new ju ne wei u breu bakar tang u devarjan kadai ba un yot hit ya ka kali Mercedes ha ka wei ka sngi henry menta ka ne ka jing motor jangu ka jing pos new jangu kala urlang bat une u teman mental lokot caka kendai puai snam bola apa do prapos snam ban yot hit ya kana kali Mercedes ben balong ka dor kana kali kakot kumba live san lak tingka bo une u khar nong rap la yo ban hit ya kata kali Mercedes jong u